hakini ke sngipat nga ai biang ke buram shotrai oba ai ngi ke lat bangin na biang ye ke ban kren ni ke ktien ke jong trai ngadap daga jing sngongo yo blay ba hadu mata ke sngi ngayo iba ke ktien ke jong blay ke lang ke ba kraw ke ba tmai ke ba danbor ke ba im ke ba la ye ke ban pelong ke jing lam sem jingi bangin ang la ban ya chkamat te ngakwa agani ke por bangan ai pi gani ke jing hikai ke ba lese ngalaban ong kawain na ki Pharshi ki ba la kren bon tam da ki brio ha ga perthei la pule bon tam da ki brio baro da ki jait niam ki ba pher ki brio perthei ki bamlong kristan ro ki tip ye gane lese gani ke Pharshi shpang Khun Sarong Awria kadai kawain na ki Pharshi ki ba nganut ban ong kadai ke Pharshi ka ba jrong tam nagi Pharshi baro ngaju ong ha ki por ki ba menshua ha ki por bang kren ni gani ke Pharshi Khun Sarong Awria ngaju ong ki brio ha ki jing shem jonga bang pule Bible bagani ke Pharshi kadon palat shibon ki ba ngam tharai ba ki brio ki ba yet jilio ka kin la ban yo alot ka barokawai nama kadon ki branch lani kata ka jing ki beri ki badon hang ni ki tenat ki beri ki ba phimla ban muddur ya ka jing kraw jong ni ka Pharshi ka bu Jisu Quran le sia ga por ga ngampat da pule Bible ngala jutip i gani na du ngadang khna teng as ngo gumanga la tip lot i gani ka Pharshi rai nda hamta bang la kren ngala pule ngala hikai ngala yalai le ban wat ngalap bagani ka Pharshi kala ban sei nang ni ya ka jing dei bat ka jing embaro ka jong brio akalong ha ka trei ka ta lakalong ha ka company a yang pania sem lakalong ha ka jing dei bat ka jing shakri blay lakalong bat ka jing dei bat ka jing kala bamot ka jing long ha ka jing dei bat ka jing long men siem lakalong ha ka jing dei bat ka nga shukran nang ni lakalong ha ka jing dei bat men siem ko khoi lakalong ha ka jing dei bat ka tien ka jong blay lakalong ha ka nu ka liang ru ka ni ka Pharshi ka dot baro tikat bala mentag sengi nama ngala keren bon sen ni gane la si sen ngala keren ha ka voice message la dan peng jong fi ki ba smart ban tho ne ban snap ngala keren si sen shapang ke jankup ke juti ke sati bat ke juti ngala keren bat ngala keren khambon ke jing shai gane ke Pharshi te mentag sengi dengan cukran kelum ni ka kenang bakal long gajing mentoy nama ngadang ya lenti ha ka keren ni gini Pharshi gi jong Jesus Christ tinggal adep keren ni ka Pharshi ya ga suka ga bala jano nget ka long gajing mentoy ga krawi pi re gini ka Pharshi ngan chupuli ka ba hadi ga tangin si pej ayu ngadoni ka ban pen ishapi daga jing shai ka bangayo ha gini ka por to gini puli Lucas kulong ba khatsan nadu dekhat ke bekhat wei ter ula angru dan wei brio ubadan argot ki khon rang uba khampo tene ki ula ang hau kupa jong kupa to ai hanga ye ka benta ga bahap yanga na ka eke badon ti ula pen ye benta haki yala ka jingem te ambon sngia den ga tau khon uba khampo ula lumlang ye ki eke baro ba ula lech chigari ga jingai marhangta ula pen serwano ya ka benta jong baudale Sarong Awria anda ula pen lut iki bro la janem sneo ko kraw ka gari uru ula sedang ban sngo kulto anda kumta ula yelek yelok bat way ni trash nong ka gari te utau bala pha yo shagalin kha jo uta ula pha yo shagalin kha ban apsnyang
Udah kuat ban pen kedang ya lagi kepok ada gitu ki kop sok ding gi baju bam ki seniang tem dan ba ayo. Hari anda ulah kan mau benri ulah angkat nungut ki syakri kupa janga ki badan ki jingbam kerhai ngasiang dengan sayap. Ngan yang jat ngan le chalau kupa ngan ong kupa ngan le pop iga beneng bat ke khamat jame ngam long shu badai ban khat khun jame. Tu penlong ngaku muai nagi syakri jame tu ulah yang jat ulah le chalau kupan rea bau dang jingai ru. Ukupa jong ula yo bat ula sengau senai bola mare ula dem do agar rendang jong bat ula yai do yo. Utau kun ula ang kupa ngala le pop ya ga beneng bat. Khamat jame tengam long shu badai ba an khat ukun jame. Tangi ni senge shua bat ngin sia puli ya ga khat ga ba ar. Ngam tip lang ala ni ea mia kabangan kren ha ga tagarukam kabangan ban wan ra ya ke bangas ngau tho na magadon palat sibun ko mangala debong. Kabaning kong kabang akwa ngan keren na gajede bat gani ga Pharshi kadai. Bapidai bantim bagani ga Pharshi kamdon shisha kadai tangka Pharshi. Walit penlong ika bagadon shisha kani ga yeng bodon shisha ki khun arngot kani kamdai kani gadai tangka Pharshi. Namanga yo idon gi brig baperkhat bagani ga don shisha do banga teng ayo sngodon bakeren ru ikani. Bok pau dei ba sa kumta ulong kumta aga tagar kom. Wali mut kani ga dega ba kumta kani ga dega ba usupan wandur kum ka Pharshi. Ban pen sengal tho ia karukom jinglong jongi bali ga jinglong ga jong blai. Uwanra daga ni ka ketien ka baong don uway brio upadan arngot ki konsenra. Piga ni ka bakren ublay ia gani ka ketien ka baong arngot. Kadai ka badon jingmot bahaha ka Bible. Pinapet ia Esau bat ia mal tapi pet ia Jacob bat ia Esau. Tapi pet ia Ishmael bat ia Isaac. Tapi pet ia ka Bible ia gini ki arngot kadon ka jing yo i ka bajingai ba ka Bible. Tapi pet kumia Jacob map inga kumia mau kumia tapi pet baha kumia tapi puli na ka Bible hilap kumia Yohanes bat ia Jesus Christ. Ibon ngam nganum keren jorong katahan rai. Kani ka bakeren ki arngot ki konsen rang. Kadai ka bau blay ko aban pen ia ki ka jinge per padang kini ki arngot. Ki don lang ga juk yeng rai kadang ka jinge per. Te hagini ka Pharshi uang udon we brio ubadan arngot ki konsen rang. Uba khampo tina ki ula ang ukok pa. To ay nga iya ka benta ka baham nga na ke badan. Te ula pani benta ki ia laga jingem. Kamat uniu pa uday berus pa wanra kumta. Adin mau uniu kon uyo bau pa uday badan ba badab kerhai. Ukli ya pa ong kupa ke ba mebu nga bat le si kupa pensyai bat adin ba upan. Ukpa ka Bible ko ang ulapan niya benta ki ialah kajing kamat upan niya benta lang. Aba ang pan niya benta kamat upan tip ba kani kadai ka jong niu khon ng kong kani ka way kadai ka jong khon baar. Nga kwa ba pinyo hang niya iya ki brio lase ikini ki arngot ki khon ngan ra na kini ki rukom. Ya ki Kristan bagi tentang arjat ki Kristan hagani ka Pharshi ka jong khon Sarong Awria. Ki badai ki Kristan ki khon jong play. Ki badai ban yo ga jingker khu rega ga jing per ga crowd ni argot. Ndaulah penya benta haki ya ga jing kaman ailang. Le sidiang. Ka jingile ka ga jing per ne ga long ba ubak hadien ka taong ka Bible
tau kono ba kampo kaman upara jau ni ubashipara ni upara ule amno u lumlang ke bro ule jingne jikri ke jengai badang tau pen serwano ya ga benta jang u ba udale sarong Awria kaman uni upara hadian bo yo e gani spa kabala pen ya benta bo kupau la bo usim no e gani spa ulumlang ke tiar gitar ule no pet ule jikri ke jengai udale sarong Awria na pipule bahaya gani ngayo iyang ni ba nda ula pelut iki baro kajaga nem sniu ko bakraw ha kategori uru ula sedang ban sngau kurdo ada kum tau le yelok bat we na gitrash nong kategori to la phayu shikaling khaju ban apsnya onda ukwa eban pen kedang ke kpo de ki kop so ding u ki bujubam kisnyam dan ba ayo pi de pi pet ba ni ne de ji ka jisu de blay bakraw pala singa jus ngot nat e gani agani liang na kren ngakwa ngan kenturu ya pi ki kime ki pa ne ki ya baro la pi kwa banyo i baki konjong pi ki kala ka bamut buat ya kane ka Pharshi ka jong ukon Sarong Awria la pi kwa baka yeng kan poi siya ka jingkala ka basisha buat ya kane ka bau ni ukpa ule akum no ni ukpa u iet yaki kon bro klem le shiliang renu kono baret upen serwai ke spa uyai ngo bahau pet na yeng le cha kari bujngai pindo la pai shi kari bujngai per khat begitu ke spa jong u kanam lut chon re tang si por ka lut ban da lut ke jas ka nem sneo ja ka nem sneo kawan ke jing tangan u hap ban wat kam da wat kam hap le tre ke kam ka po ba ka ta ka long man risnya ban da yo ke jing tangan u hap ban pan da gitu ke jing bam sneang rem dan ba ayo Bible kong po ya jaga ka bau sngau kortet. Plus dang ban sngau kerto. Pi da pi pule bahaya gani ndau poi hakane ka situation ani hakane ka jinglong ka ba kortet. Bible kong hagar khot ka bakhan nyau kong anda hang henry anda ulakan mau benrio ula angkan ngut ki syakri ku pa jangai ben ka jingbam kerhai ngasi ang nengan sayap ka kani ka de ka jingi kai ka banga kwa nganda keren kendiat de ni ka por da pi kwa hi baka yeng jau pi kan poi shi ka jingla ka mamon kani ka de ka wai na ki nongrim ki banga yoi pi ngaju ong barobor kani bagi kime ki kpa ki jinjar ya lagi jong ki khon sharta bat ki khon ru ki jat senan kim kelaba mut ki yap senan kom to dan ki be yap aga drugs dan ki be yap aga kiat dan ki be sulap men klempoi shi ke puli dang ne klempoi klem ka song man ka pai ke pram su tu tau balai ka dau ka dei ba ki bakla ya kane pi uni u ukpa ulabu la ka benta ya ki khon berangot Tendrai ke jing bakla ke jong ni khon beret ke dei bu shim ke spa upelut no e ka le pen serwa kai ti ka tau pa la le ye namar ba ula da penya pentai la ke jong ke jing re ka wai ka bangayo I yo ni pa bau jisu hi ka yang ni ke dei banda bau ni khon umi ule jing le chi jingai uklem khang ni khon uklem on wat le shim ke to pisa mlong men le mata ngi jule amta ngi mai ki khon ngi Reu ni ukpan da ba ukon ushim mi ni pisa ulai. Ukpa uklem o roya. Tangga wei ka banga jukran bon sen ke dai ba ukpa. U sngap la ka sngap aba ni ukon ushim ba ulai. Ka banga sngap tanat ang ni kalong ba ni ukpa uklem le wat yo ni ukon ubaja. Wat la piyo I ya ka ne
lesepin sesngol tenat igenega Pharshi nanga pani. Piu I Ukraine ga Pharshi jong kalang berat ka balaja, Ukraine Jepang ka suka ka balaja. Babaro kini kidai kiba unang ablang berat ulit wat, ketuga kentei ka let wat, bagi syambia. Hendai haga jingi dai bat kani ka Pharshi pan, ukpa uklem let wat. Da fiyo ia kata ka jing syai kan ia rap hai pi kikime kikpa. Namanga yo I kikime kikpa kibala khai ki Khun kila mo kila persang ban penbiang iki na dong sedong. Tang bagi do thia ki jinjar ki kuslai shumare shu jinjar su le trai kat bat ka jing sano su thia men me kat bat ka jing bom tip tip ulang kumno lang ta su dan ni lagi ba ais no pulet bane wat. Berkani kalau penlong iki Khun bagi klem yo ke jing kala ka bomot namar balai. Ni klem ailat ia ke jing trai ke jong blai ha ke jing im jong kitu ki Khun ki kiti ke yang sam. Ngayo I hang ni ba ni Khun Sarong Awria. Usau kumba ke tu ke spa kabiang ngan pelot be. Fi hakini ki sngi kane ka Pharshi kam tri kam. Ha ke jipnya yang penya sam. Namar ki Khun ndaki shimno ia ke spa na yang ndaki la pelot. Ndakala lut ki apa ia ke kordit kiwan biang si yang kiwan pan biang. La syai ki pelut biang la kawai ke sngi ke wan pan biang. Bat nda hadu bala kordit ayeng ru mdan lat syuru ki kimi pa hapsim sedakaram. Ban penbiang ki Khun bagi di drugs bagi di kiat bagi ya sung baha bagi pentit mobile ke berem ke kali ke berem. Ne ban ai ki bagi ne dan ni lagi besu angalit puli no sabar bat nang tade su penbiang iki. Ri kata ka puli ka bamdan ke de enjoyment joki ke de jing le sung baha. Hi kata ka de ka bangayo iba kala ya per kata ba uniu Khun ulet cakari ke bercengai. Unda poya ke kordet. Uklem le. Ukpa uklem le wat. Uni Khun ru uklem le pan pisa biang no ukpa. Fi kata kadai ka bang kuangan kena ni fi ki kini ki kpa kene ke par. Nganget pen priang ya kene. Namal uni Khun ulahe. Ushim ke spa te kadai ke jong tu le. Tahabo ushim ngala benta te ke song ke jing start jong kum nun le. Te la dau kuan pelut kairu i kata te ke song Andrei ba unlet wat hi ukpate unum let wat. Fi kani ka jing let wat ngalap kadai ka ba pensneo hadu kata yang ngi ki priyo. Namangayo I ba ngi klem ailat yo blay lani gitu ki priyo bakin yo e ka jing kala ka bamun. Tagadaw kinum kala bamun. Kinum kala bamut da ka ba fi ai pisa da ka ba fi penbiang ka yeng da ka fi bo shi rehabilitation center. Kinum kala ka bamut da ka ba fi akro da ka ba fi kejor fi penbiang ka bam ka ba biang. Nam dan man kala ka bamut kumta. Haka jingi day silok ro ngayo I gidan ki namanga le counseling malaga sngi ngayo I ba teng lok le ke ka bom day teng sho teng perngam teng penklumar ke yeng Khun ki korden to perngam pet tai tui lok su kro pinya I ka ne ka ba kro ka poi se ka jaka ka ba poi se ro but pon ba ngalayo I ki yeng ki sem ki Khun ki ti ki lok ki mo ki lok ki me ki pa kumta sulap miet ngai aingo yu play lembang ni ka Pharshi ba ngayo I ba ngawan ra shuai ka ni lemang ni Pharshi de bejorong ngayo I ba ukpa ule ka lenti ka badai ka spa tu ai nga bola ngala pa niya benta de tang ba umla ban shong yeng o hap ban mi na ye bat ndau mi upaya ka jaka ka bokodet ni ukpa utip bo ni Khun un salut ni ka spa bo un supaya ka kodet ndau upaya ka kodet umle wat iu tu jaga ka bokodet fi hangta ngan keren kendiat epi bapindup syai lada piklem ia kitu ki bayat kelumar bakin poya ka kordet
Kinum poi si ke jing la mamat. Lamar ke jing long brio kata ke jing long brio baki bobon hi ki bakla la ni ki ba shamblay ke jing em kadai ndaki poi ke jing e. Kandiat pin lap ki brio ki bakla mamat baki biang. Ki bakla ka mamat ki bobon hi kadai ndaki kendu ye ki jing sha e no lagi kendu ye ka kortit jong ke jing jinjar jong ke jing em baki la pet na yeng bat ndaki poi ke jaka ke bakim dan lat ke jing em jong ki dei hangta ki sakan mau yo blay. Le siga nuksa ga bakrau ga mga kren si ping amle rain ngarong apoy ga taga jaka. Mga yo ye mei ibalong ha ga taga rukom. Ngala im ga jing im ga bomlong. Bat ngala mi no na ye. Kren i mei. Bat ngayo i mei idon ga jinglong tumi ga bashisha. Da ga ba iklempen dem hangau Khun. Ila pen bet. Bat ngaro nga klem nuot syu i ga banganay Pharshi ye. Ngapoy ga jaka ga bangalong klumar. Nga sa ga jaka ga bamarway. De hangta ba nga soto bala na mday daw play kajing im chunga kalakot de hangta nga yo ikajing kata no try nga muddur bala day may jonga in shapting nga inwanwan prakhat ba yo nga yap imay klem le kamta kabay la ka day siduay ba i ba kumto nga poya ka kortet pada din kita nga sakla ka ba mat fi hangta nga ngan ban ni gani ngim junuot ban le gani balay ken pinchuli ay pisama lagasngi balay ken pinchuli ikro haba pilapan biang na dudang kalung pilabu ko school pilapan ya pensan pilapan biang iki te balay pada pidang kwa sa ka kro pada ban haba ki im klomar balay pim ay pek da ka ba baki day ban le nai penjen jari yang mi ladapi kelak da pim kelak tengim tip da pile akum ta shuduai i how play finu in da gitu ki pergi poy ka kortit dan gi be kendo ga jingpang nan lat ki we lait na ka kemem nan lat ki we lait na ka lok bakin wan pai bakin syam ga jing lamat hadu mentang sngi bon ba ki klem syam baru new Khun Sarong Awria daw la poy ko kordit kun mau ben reu kun det wan pai che yeng la wan pai da jing la ba man repio ipat daw yang jat ule chukpa ba da bodang jingai ukpa jong la sngo snai fi kata ka de ke jing long nganget ngi ki me ki pa ki Khun hin de ki jat kan no rongi sngo snai tamba ka jing sngo snai kam de ka ba pipen baklai ki nong rem u klem le jual kamut ba sngo snai u sngo snai u am u duai malang sngi tamba sha ban pen khenye ki nong rem ka jing sngo snai fi ka don kum ki me ki pa le ki Khun ba teng de ka jing sngo snai ka pelong i bangin pen baklawat i ga kom jong play ro Bible ko ndaw bo wan pai ko pa jo sngo snai ulet mare udem na rendang jo bat uyai do kapen iba ukpa de ukpa nanga kala ka baman kalap imay ti day may namangi papagil ayam na dong inang kam kana ngayon iba kataka de jinglong ka jo play ngiro kan mau ka ni ka tang ka Pharshi ka bakren yo yung jinglong tan rai ka jo play hi kro tang bau i upriang habangi kala ka bamat ka jingkala ka bamat kadai ka bau play usngaw tanan tapi ya kendo jing mentang sngi kala ka bamat Pharshi play ublay un pediang ifi unda welcome ifi unda pediang soba papinda puli gani uni Khun u ong ko pangala laptop ya ga peneng but khamat chame tengam long shu ubadai man khat u Khun chame ai kwe kan tien uni khna Khun chong nu brio ula dan ke jing sngoret fi ke jing kala kawan hadin ba fi admit ba pila bakla hadin ba pila yo ke jing sngoret pini ka tangan wan bet ke jing kala de bon sin ki brio kim kala na ma bagi ksan la mlong shu ke jing em rudang ko be
Dan nong rim syu ru lapet ki bila yo ihi bala feel ru dang sno sarong ni. Dang hagi ni gisngi ngadang yo asngaw we brio mangalay islak. Syong bat u ladi yeng jong u kadang naga jing Nang keren ni u ngong kala de ka pori pi bapin kala bapin pai show play. U ong ngapan mani gini kitin u ka yeng jengi. Kaya per naga yeng jong pi. Ngong haga nunguru ko muang. Pi laban pini ay ka yeng re nga yeng amlaan pini ay nak takadaw. Nga di kumni nga jot kumni na marpanga. Mo nga. Kamyo pini ay ka yeng. Barga di kiat baga im kulumar baga kwa pini ay ka yeng. Te ndah baga kami ka shim ya ka leadership la ni ka jingalam. Udan jing snow down me kata. Wong yang bat ka di kiat bat ka quote Bible wong yang pimyo pi ba pule Bible wong yang pi pule Bible bat pi tip bawat haga testament barim wong mju ong ka kan thai de tang yo shinrang na mau ble buram yo shinrang de no pani ai ngakali ung ong haga no guru kom pi pule Bible bakalang kom ta wong yang kom ni wong ublei ong na ga Bible ong menom sakilam ler menom ikwa menom mani blei thau menom ong thalai kuren kita kitien ong uklem ong phanom ikwa phanom sakilam ler klem kuren kan thai kuren tang yu shinrang ong katu si hukum kan kuren tang yu shinrang namar haga Bible ublei dan jide tamu shinrang kan thai ong na ibu sijngai Fingal asngu komik tamau la dikiat te banyak keren rumlang. Fikiran ki brio ki ba yala diam lang syuru dang kuat Bible saka kuat kelumar. Fikir jing serang ka penlang yo brio ba unum pa isu ka jing laga pamot. Klem sngau tho i tu ktien. Ngalamut penang tamau bula di tengah sumut penang yo lada pinang pareng dan nai pulih kumta namar da ka pareng te kamong men. Da pareng ka ong thou shall not commit adultery. Thou shall not. Ka kan thup lang ba kan thei ba shinrang. Ti teng ki brio fi la chat ru te dang sai ksan hi. Man ngai ngo yu blei ba uniu khna wan phai u klem pan ksan chu. Ong ko pa ngala pakla. Ayanga magalong tang kum wen ki shakri. Nai khat chu yang au khon. Fi kata ka de ka jinglong ka ba ha. Ka ba uniu khon u ba khat do uyo. Undala pai haga jaka ka jong ka jingjat ba ka jing usngau tho yala ka jong ka jinglang. Uwan pai shok pa. Balu kupau pediang yo. Dau pediang ukupau pertai gi syakri wang walam kloy ga jankop. Pen kop yo boy ga sati ga kti jang ba gi juti gi kichat jo. Walam yo tau khon masi bala pen sengat peniap ru nginya pam nginya lek kemen na bau new khon jonga ulong bala yap tela empat. Ba ulong bala jakno la sempat yo kum ta gila sedang menyelek kemen. Fi ida fi puli ga ni nga num keren jrong na mangala dep keren ni ga ni. Ka jingla ka bomot ka bashisha am day tang ka jingla baha. Uniu khun Sarong Awria ula kala baha menta ula awan ula sngawret ula tip brio ula da kerpat yu kupa ba unum khatsu u khun al pulang tang kom syakri kamat ula dan ka jingla ka baha. Lekin mau haga Bible bapin syukla baha ne bapin syukla niam. Ublei kemen ni kata. Ublei ukwa yangi bahabangi kela ka bomot. Kebeningkong kadai bangin dia syam shisha baru kupa. Tak ada kebeningkong tam. Uniu khon udah syam kidia kedop kidia do. Dan sibun ki basyukela baha klem syam blai. Dan sibun ba agari ke cengi. Ki basyukela baha naga jinglang besniu bagi kelar riuniam. Sulong riu baha kan bagi klem long riu blai.
ki klem ya kendo yo kupa kita yo sngau ya kata ke jing it blay kepada penkelalut ya ke jing im joki kaba ar ki klem yo ini ke jankup jongga hok kaba blay dan banai ki klem yo ya kata ke sati kaba keren ya ke jing shan sharp jong men se mkhoi ki klem yo ya ki chuti ya ki kichat kaba keren ya ke jing yai lenti kaba tamai da ke ketin ke jong blay bat ki klem yo ya ke jing kemen kaba shisha kaba kada jing kemen ke jong try bat ngakwa kana fi kisukala niam kalaba kita kam dei ngasai sonsi bagi brio ki ba si khat inga ki ong wanyalam no si ni khun janga ula jat palat tang ba un kala mau un sutip brio hiyo kata ka sulong tang ka tin brio jing sha reha ka hima ka jong play kam dan kum kata u blem ko abengin kalaba bun ki brio ba ha ba le chi du job u ba bun hi u ba ha ban le du job ba pinda puli yang ni na ka khat ba arfusan PUE ke jing crowd jong ni ka Pharshi ke dei bau jisu uyet ho bakadang dan sa khat ka ba arfusan bau kuran si uni khun ko uni udan haleng kha uni trai sitam ude ba minat ude ba trai sitam uni nda wana jan ka yeng yu asngau ke jing put jing tam khat yo we ne shakri ku li ka mot yu ki ni ki yu to ong lawan para jameo ku pa jameo la pnia tu khun musi u bala pen snga na bala yo priang pa yo ba kwat bakia fi kan keren bet ku magalong habau jisu kurani ni Pharshi kurani ka archat ke rukom shakri play yeki kristan archat uwei uba imklumar tang bau syam shisha gi jing lamut wan pai uda mat shaya ka ta ka jing it blay but uwei pan uba shutip brio subha suminat tang bau bom sut ho bahapan nama belai uni u represent ni ke jinglong kristan ke besulong niam supendap itu ki kamram te ndau ni para trai jo u wan pai u yo sngo bala don ke jing shat ke jing kemen la peniap situ masi u ma uri apa itu kamu sngo bitar ula bitar bat umman ban rung sepo angga Bible trerung ngayo iya kata gani ke ri ke jungi ke thap long kum ta the kitan ki brio ki beshakri yo blay ki be igu magi shakri nda ki klaba mot ki brio ki bejat ngi stang ban ya chakmat ban ya shakri yo blay kitan ki bakhlem kemen ne kata persyapan ban keren pen pen ban ngayo in da kidan ki kena samla ki klaba mot ki stang ban ya ki lenti ki jong blay stang ban ya tuai ki stang ban ya shakri yo blay stang ban ya lech neng shalom idan ki bam sngal tanat ne kata tiba kan rukom dengan yo i kan ke Pharshi ke crowd kata ngapela bau ni men try kemen besyam yo para try kadai ke bom sngola mudur pet yo ngipoy ha ba kum kata ke jinglang kadai ke bau blay sngo ba wali shakri yo blay ba fi kit khiai ki kam niam kam balang bat ba mdan weiru bakla ba mat baladan pat ki baklar ba pim sngo tanat kata ba pim kemen trerung saya bitar ngasngo tanat ba Bible ko ang namar kata ukupan yung ulami abar ulakro yo aga jing si shaga ni ga bakaktin kro fi kam don kam hi yau te khun ba ar ba la ja uklam ni wa kun ni kro he yau ni hab kro fi gi brio gi beshikri blay la da fi haban kro kim tip ke ero kam dei ga ktin ban kro yau ni hab kro na mo ni uklam kala ba mot ne yau bala da kala si sham dan kaman kro uba syakro num kala ubam syakro un po isi kecing kala ka paman pat ka Bible ko ni ulak ro yo pet uyet ho wang kum na wang uni ko nu ban ko wang hau pa la katas nem nga syakri ya me
menuru ngam ju palat ya hukum jome. Penman menuru mem ju ai ngawat ye khun blang bangani wa ile kemen bagi parlok jonga. Re balawal unu khun jome ong shu khun upara jonga ong khun jome. Ubala bam tu ye gajing im jome bat kinuti melapeniap na kabenta jong utau khun masih balapun sengai. Uti ula au uku khun halaga sengi medan leman ngab ki iki bro gi jonga gi long ki jome. Tikala dai ba menyele kemen menyele sungupa. Na bau ni upara jome ulong bala yap tu la impat ulong bala jano la sempat yo. Fi hang ni ngajukran na singa klem kran ni ka i ka wai par ka nongrim. Ngan sipini fi hang ni bau ni khun ubeneng kong ubitar. Baru kupau haban keroy. Bau ni khun na ujubab kupau ong katas nem. Ngakong ubek ngale ke pa maong. Remem ju ai. Watang i wei khun belang. Mangan yu ai le kemen. Ngas ngusun ay ni men ngaset keren berabor ni. Ngas ngusun ay. Bau ni men juyo tang khun belang ro. Bat ka trai si tom bat ka minhan. Tamatang i wei khun belang ro juyo. Reu ni khun uberit pan kaspa baro ro la pelut. Ndawan uyo so khun masih mde tang khun belang uyo so khun masih bela pensngai. Mde tang kataro uyo ka jankub uyo ka sati uyo ka juti uyo ka jingkemen uyo biang ka jingim. Baru ni pat uway umyo ay ero ya. Fitina kata kadao teng ni sushakri kom tuyo play. Ngi klem shame ka jingkala ka pamon na mabangi klem kan do jing shuya chutip sngi ben to shuya hok ya bet kom to klem na mat pat yo play. Aga jingim. Klem da yo jankub klem da yo sati klem da yo juti klem da shame ka jingkemen ka bisisha. Kata ka di jing shakri play ka bakla. But piyo iyo ni men o ang mem ju ay nga watang iway khun balak. Fika ni kakatian, ukupau juba o ang kukhun halagas ni medan leman nga. Bat ki eki ibro agi jonga agi long jomen, reka way ka mangan syuang yapi. Nga suntunat ng puli ni. Mem jupan, mem tipru, pakini baro agi degi chome. Fika taka degi jinglang, mensiem kabas, niyo palat. Begitu ki beri ki bisyakri, play, mtibi eki kakatian play. Mtiba yu play kular, mtiba yu man sema khoi, mtiba ay kata kaktian ke jom play. Mtiba ay lo am shule chi seng, tu shu long shu bet. Ta ba pim tip ala ba pim nang ban pan, u play la de bu. Ti video uyo ay banang man pan, pen serwa kai. Mandawan pai de jing klamat uyo sendan sebut kitu ki jankup, sebut kitu ki sati sebut. Fikata ka ke jingkwa ka jong jisu ini ba. Ngala keren ni kini ba kum ki khon ngidan ke bird right ngidan ke hak long try kum ki khon ngide ban tip ila ka jong ke hak abang iwan show play pengem de bani at kortet ban chu ya kum tu men klem tip ke ibat ke sung bitar na wan pai pan ki ba kala ba mot per ki yo ai dan ke jing bitar nai dan kum kata ka men siam na ka banta ki wei pat ki padan ya ka jingkala ka pamot tengah nget bagani gajing hikai ngala shu keren lingkot kelum ika namar ngamla mar ralut ika namar nang keren ku maha kapor ke banga ai bible study gajing seng dasi gani gani ke bicerong namar tang ke jankup ke bau yoro ke dai ke bakrau ladangan keren nang ni sepang ke jinglang mensim pedeng jong ini ki arngot ke dai gajing hikai ke bakrau tengah nom don por kata ngasuan rai ke ni brok wei ba pin sngo tho ba tungin tip ba kai ke bo ble la bo ingi bengi dei ban yo ika bengi dei ru ban tip bo ble dei bo map abangi bakla para bengi shami ke jingla ko mo bishisha ngini yo ika jingkemen ngini yo ika jankop ngini yo ika sati tungi ni tuai no agani ko por ban ngada nget ba ngini ke jingi kai junga kala ya rabi fikat tu ni tungi ni tuai ko pa agani ko por playing ai ngo ye make and try ba melong play ubakrau palat. Ngidong ko muni Khun Sarong Awria try. Poye ke korte da play. Andre habangi wan Pharshi me. Ekta ingi me pengela.
Pangaingo imekin try ba maklem ino ini. Mela ai ke Jacob, mela ai ke try ke sati. Mela ai ba ke cuti try. Mela penlang ini begini orang sih ke jing kawai ke jam try. Pada belengi aingo ime kata. Tuai ke ni ke por ko pai ke many snake ban kata ke bobon. Beling ba ke ni ke jing hikai. Penginum sakut ke jing lamun sim kumutu men. Hari pengen pai shop le ke jing lamun. Pengini o i ke jing lang tan rai ke jam play. Bamek pediang sengo bahai ngi. Try ngi ailot sheme ke puram. Kertengga jauh jisu itu ai. Amen bat. Amen. To blame kur khui pi ko blai shibon.